Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa ka lynnong kaba 30, ka dkhot 19 haduh 21, bad 23 haduh 26. Da shisha ko paid bynriew ka Zion, kiba shong ha Jerusalem, phin ym ïam shuh. Yn sa leh sbun ïa phi tang shu ïohsngew ba phi ïam. Mar ïa ïohsngew, yn sa jubab ïa phi. Wat la U Trai u la pynthian ïa phi da ka jingsohsat, bad u la pyndih ïa phi da ka jinglanot, pynban u nonghikai jong phi un ym buhrieh shuh, bad phin sa ïohi da la ki khmat ïa la u nonghikai. Ki shkor jong phi kin sa ïohsngew ïa ka ktien kaba kren na shadien jong phi. Kane ho ka lynti, to ïaid na ka. Lada phi ïaid bakla sha kamon ne sha kadiang, U Trai un sa ai slap ïa u symbai ba phi bet ha ka khyndew, bad ka khyndew kan sa pynseisoh ha ban da jyllei. Ha kata ka sngi ki jynri jong phi kin sa bam phlang ha ki pyntha kiba ïar, ki masi dap bad ki kada kiba lur ïa ka khyndew kin sa bam da u langïap uba shngiam, ynda la kynther bha ïa u da ka jingkhat bad da u proh. Ha man la u lum ba uba kynjang bad u lum rit uba jrong, yn sa don ki wahduid kiba tuid um shait shait ha kata ka sngi jingpynïap kaba khraw, ha kaba ki ïing paki dulan ki khyllem. Te u bnai un sa kynjat jingshai kat ka sngi, bad ka sngi kan sa phyrnai hynñiew shah, la kat hynñiew ki sngi shisien shai. Ha kata ka sngi ba U Trai u tah dawai ïa ki jingmong u paid jong u, bad u pynkoit ïa ki jynat byllian na u dieng kawut jong u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 147, ka dkhot 1 haduh 6. U Trai u long ka jingshai bad ka jingpynim jong nga. Ïano ngan tieng? U Trai u long ka jaka rieh jong ka jingim jong nga. Ïano ngan khaw-eit? Tang kawei nga pan na U Trai, tang kawei nga wad, ba ngan ïoh shong ha ïing U Trai baroh shi lynter ka jingim jong nga, ban ïoh mad ïa ka jingbha jong U Trai, ban ïoh tyrwa ïa la ka jingainguh step ha ka temple jong u. Nga tip ba ngan sa im ban ïohi ïa ka jingbha U Trai ïa la ki paid. To kyrmen ha U Trai, to long uba khlaiñ, to pynïaw ïa la ka dohnud, da shisha to kyrmen ha U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 35 ter ter bad ka lynnong kaba 10, ka dkhot 1 bad 5 haduh 8. Kumta U Jisu u la leit jngoh ïa ki nongbah bad ki nongrit kylleng sawdong. U la hikai ha ki synagog jong ki, u la ïalap ïa ka khubor babha jong ka hima, bad u la pynkoit ïa ki briew na ki jingpang bad jingkhrew ha rukom. Haba u la ïohi ïa u paidbah, u la sngewlem ha ka dohnud na ka bynta jong ki, namar ba ki la sohsat bad sah rangli la kum ki langbrot khlem nongsharai. Kumta u la ong ha la ki synran, ka jingot te ka bun shisha, hynrei ki nongtrei ki khyndiat. To kyrpad ïa U Trai jong ka jingot ba un phah kham bun ki nongtrei ban lum ïa la ka jingot. U Jisu u la khot ïa ki 12 ngut ki synran jong u, bad u la ai ha ki ïa ka bor ban beh noh ïa ki mynsiem bymman bad ban pynkoit baroh ki jingpang bad ki jingkhrew. U Jisu u la phah ïa kine ki 12 ngut da kaba bthah kumne: Wat leit ha kano kano ka thaiñ Jentil ne kano kano ka shnong Samaria, hynrei phin leit wad ïa ki langbrot ba la jah jong ka ïing Israel. Khie leit bad to ïalam, ka hima U Blei ka la jan. To pynkoit ïa ki ba pang, pynim ïa ki ba ïap, Pynkhuid ïa ki ba sah ñianglyngkot, beh noh ïa ki ksuid. Phi la ïoh ei, phi ruh to ai ei. Ka Gospel jong U Trai.